Kulai pi baru perlu sasisin pat leng bagan ke video ngawan ra bernakren hakmat jongpi dak mensim ke pasnya kia pada ke mensim ke pasnya si hatu kata-kata bat ngakot ngaweru ya pi iwei pi iwei ikot jong kejat bentiu ba donginya thwet bat donginya pen ibor ya kini ki barjela ya kini ki mender ki bakrenjot ya ki kenthei jong kejat bentiu ki bakrenjot persyak ya ki senrang jong kejat bentiu nyau terap jongi ki bakrenjot ya kan cat bentiu hibro kawai hang ni habok kabri nyau terap jongi bat nganget scam ba pidang kan mau kita wei de wiki de lara pidang kan mau kumno ukren ya kejat bentiu nyau terap jongi nganget scam don wei ru bombitar ya ketika jingkren jong ni ubar jela jong ni mender Isak Miller piken mau baru koi kumno ukren jak borom uken tho jak borom ukren bian ukren dot ya kini ki kenthei jong kejat bentiu nyau terap jongi bat ngathalai don bom siomong bat bom suram habang UI ya kan jingkren haba dau barjela dau mender ukren bat ukren po ukren jot haduk kat ni ya ki kenthei jong jat benriu bat kum juru ki kren jot kren pei ya kejat benriu hi bro kawai na khot nga were pi hang ne ba kom bangile hang ne ha video ha pan map bat bangin treat ya ki paradok ki parasnam ki bakren bakla ki bak kenthok bakla leng bagi komen support sosial media persyak ya kasinong katau persyak ya kilong kemi persyak ya ki kun samla kenthei jong kate kasinong jong kate kadong te kom bangile ya uni usamla kasi ya ini long kemi kasi na khot nga were pi tongin ya le lang ya kini ki weipat ki jat benriu ki ba keren persyak bat ki ba keren jot hadu kata-kata ya kejat benriu jeni ule ya ke komen ke ba uteu kena ukren bat na kule ya ke komen ke ba uteu barjela bat uteu mender ukren ngas ngau ba ka kham ijak burom ka kham ikhlem akor ka kham ipador jingkran jong ni barjela ha ka ba ong kumno ki kenthei kasi bat umdei tam ukran uken tua riu do ong ru bangala le kom tangala le kom ta ya ki kenthei kasi kat no ka jing soram kat no ka jing sopo hanrei ka jingkli menta ka long ba hato syai ja ki dor barsnong hato syai ki ja ki sang samla hato syai ki ja ki sang long kemi ban khot ban convince ya ka jat ban riu hibro kawai ban threat ban nyelek persyak ya kini ki mender ya kini ki barjela ki bakren hadu katu ya ka burom ke ijot jong ki kenthei jong ka jat ban riu hanrei ngas nyau dei ban ong ba tei barjela u dei ban disaf kampalat ban ya uni usamla bat ya itei long kemi namar ba uni usamla u komen haga jing shongshit haga jing laplak ka tin dohu hawanya penram juri u hanrei ngas ngau thu ba kom usamla briu udon hi ke jing bakla udon hi ke jing shongshit bat hanrei tungin sim ba kani kan long ka jing hikai kani kan long ka nuksa hanrei ngasupwa ban bu ke jing keli ba hatu hatu kani ka rukum ban sneng ban peni ban kentu ban hikai ya ki paradok ki parasnam bangin nomlin syu na kata kakam bani kata ke jing laplak jungi ya ka tin ka thele hatu ka dei se kalendi ke badai tunginya pet kani ka video na yo ya kani ka video lengba ka WhatsApp lengba ke jing sarkulit hapo ki social media haba mas yu i bat mas pet kani ka video na cau umat bat ngapang ka mensim ngabuk ke jing keli hela dia ba hatu ya paradok parasnam ngimdon ji isn ai kat notam larani lak ban le kembangi le yo paradok parasnam jong lejong ya ki hanan ki para lajong kembangi le ya ki hanan ki para lajong kumne ngin lak ban le ya kini ki mender ya kini ki weipat ki jak riu ki ban keren don bor bat ki bak keren jot keren pe ya kejak riu no trap jong tengah khot ngawere pi ba kembangi le ya paradok parasnam iseng long kemi iseng samla idor barsnong tongin ya milang ta sakmat pangin thwet lang ya kini ki barjela in thwet lang ya kini ki briu ki bak penjak burom ya kejat benriu nyu trap jong in pen i bangi don ka hok ban phak pan map bangi don ka hok ban treat ya kita ki paradok persnam haba ki keren bakla leng bagi comments leng bagi kita jing laplak ka tin ka thele jong ki ngidon ka hok bangin phak pan map iki atu kam don se ka hok bangin dawa ban phak pan map sana kini ki barjela bat larangi kloi ban lap ya ki paradok ki parasnam ki bak kethok lan ki bakren bakla hatu ka se yangi bangin mik sakmat bangin lap ya kini pat
wei ki jat ben riu ki ba kren persyak ba ki kan tho ya ke jat ben riu bat dei tang ya i wei la ni arngut la ni ya ka wei ka sinong han rei ki nge kan tho ki kren persyak ya barok ki kan thei jong ka jat ben riu bat sa ka wei nga su kwa ban bu ke jingkeli hato ka ei ka bajie po ichamati ka jing sim don bor jong ini ki mender jong ini ki barjela ya ka an halai ke jong ka keti ban thwet ban that jubor ban peniap ya upardok parasnam jongi ulur sai nota hato ka kata ka kamlong bi an nya breu la ni kam khie ka dia ka jing komen sapo social media bat balai ka bu kata ka jing keli ka long ba ngayu i hapo ki news channel ngayu i lembag media ba ya une usamla bakran bakla pat ya ini long kemi iba kersan ya jong para hakata ka jing sngau it jong i ya para wat la ilak sotu ba bakran bakla ri kom kan men kayada ya jong para media ki news channel ki that ya kadur kadar klam perkhat su ngakwa ban bu ke jing keli hani kalong ba pila yo an em ya kadur kadar pila yo an em ka kerteng jong tu ki priu ki badon ti ban thombor ya paradok parasnam jong i po ichamati nga ai men sim si kadai ya ki news channel ki local channel jongi laga phi sakri nam ta ka ri ba jat ban riu jongi phi long ki bakloi ban ya khun ban ya fight ban ya le ban pen i ya kita ki riu thang snam ki riu baman ki ba thombor samla jong ka jat ban riu jongi ban da sim wat ya ka men sim joki laga phi la ban pen i sya ka perthai ba phi la ban pen i hakmat jongi ka jat ban riu ba ki dei ki me kita ki riu ba thombor ya ka jat ya ki khun samla jong ka jat ban riu jongi kat no ngin kersan ya phi pat kat no ngin ai kata ka jing e kin ai 100% ngin ai kata ka jing kersan ya phi mar bali phi yang sya ha konong rim ban sakri nam ta kata ka lap pathai kubor jong phi ban long kata ka jing mentoi yangi ki paradok ki parasnam han rei menta kap ka jing ui nang ba kini ki bajie kini ki sni kalong ba ya ka ka bajie ya ki paradok ki parasnam jong ni hinjuk tap ya kadur jong phi tapi expose ya kadur jong ki po social media ka gini pi install ya ki jong ki paradok ki parasnam bat pimnut ya ki weipat ki jat ben riu ya ki wei ki bar jela kan don jingmut ayu menta jat ba pisnyau shulur mar ba udai unmen para udai udok usnam jong la jong pin le ya ukat bamuan kat ba ya ki weipat ki jat ben riu pimnut laga pinut sai kita ki briu ki badon ti ya ki jing penyap ki jing kembor ya usam lut sai haduk mentangin pat yu i kadut mat jong ti pat ni dang ya ap khmi lenti kem ba phile ya uliu paradok parasnam jongi lenti ba phinlong kumju yu phinle lang ya kita ya kitei ki bar jela ki balak thombor ya ki samla jong ka jat ben riu jongi bat lengpa kan ka video ngabuk ke jing hikai bat ngabuk ke jing kentu ya ki paradok ki parasnam ya ki hinmen ki para pas nyobha habangi keren kikitin habangi buk ginu ki komen sa social media ngin kamlong adekar ke dia namar ba i bah hakini si hakin ke generation pemerintah bangidon ka society jongi kalau nang duna ya kita ki rangba lan kita ki riu perkhat perdan ki bayo i jengai ki perkhat kom ki rangba ngila bun para khana bat labun bang yele persyak baik kom hakipor bangidang ya set marbel mensua bat kom hakipor bangidang yele jakai para khana ten leng ba kan ka video ngabuk ke jing hikai ti khanang ba kanum don kanu ke jing selfie kanang kanum don kanu ke jing ya pher para jat ben riu ngin kham ya long adekar tin ke pengikiran kham long pikir khanang ba kan long kata kan nuksa ba ha hang ne po ke imlang ka salang jongi bat ngam kan tho ya no ri leng ba kan ka video ngasudan ban ong ba kan ne lenti ke bang yu i leng ba kan ka video nas ngau ba kam da dei ka lenti man ong ba kan long kan nuksa ba ha yangi i wei hang ne po ke imlang ka salang namar bagi pet leng bagi social media nila yu i ba nila yo snow comment ru nila pen isai ba ibriu kinom kersan ba kinom support ya kontinu namar ba lada ka jing pak pamap lada ka jing pen i ka jing kentu ka jing senang kalong ha kalenti ke badai ha kalenti ke bancai jai ka banlong ka solution bat kan long ru ka jing hikai ya ki wei pat ki samla la ni ki wei pat badon ne po ke imlang ka salang jongi kan long sya ka jing terkhu ni pat kan long ka jing hikai kan long sya ka jing mentoi ri leng ba ka di ka video habangi pet habangi yu ngisngap kan long pen ban ka jing bitar ya ado ki parasnam jongi ka pen i ben ban pagin don kata kejingnya tiplam ni kejingnya seulam para dok parasnam henry lada mio lat kapan i ben ban pangim salia bat kat bangidang don ya kan mensim ngan suong hang ni ka wei ka long ba ibar jela
kata kinang tapti kata kinang kemen namar balik yoi bagi kasih kim don syuk kejingnya teli idon bercetang kejingnya papan mapar kasih po sosial media de lembaga ni video nak kemen bahkan ni video kanam don jikta kanam don jingpen mong yeno handri kan long kejing hikai yang ayapi but nak kemen scam menang ni sakmat lembaga ni video kan long kejing hikai but kan long ru kan nuksa kan long ru kejing pen kan mau ba tungin long ibriu iba adkar ba tunginnya long rangba nang ni sakmat tunginnya kampen duna ya kata kejing long kejing perkat